Jah rnga ïa ka submarine hadien san sngi ba ka la ngam sha duriaw. Kane ka dei kawei ka khubor shaphang kawei ka submarine kaba la shong da san ngut ki briew kiba leit ban jngoh ïa ka Titanic kaba ngam shapoh um. Te ha kane ka jingleit jngoh jong ki ïa kane ka Titanic lyngba kane ka submarine, kynsan kynsan kumba hadien 2 kynta ba ki la ngam shapoh duriaw, kane ka submarine ka la jah noh hapoh duriaw khlem ïoh shuh ban contact bad ki briew kiba shalor jong duriaw. Kine ki san ngut ki kynthup ïa uwei u nong England, uwei u nong France, ar ngut u nong Pakistan bad uwei u trai jong kane ka submarine. La ong ba kine ki tourist ki la siew kumba 2,50,000 dollar, US dollar, ban ngam ha kane ka submarine ban peit ïa ka Titanic. Ïa kane ka submarine ki ong ba ngim shym la ïohi shuh ka dak ka shin ba kane ka submarine ka don, hynrei la ong pat ba la ïohsngew tang ïa kata ka sur tied jong ki briew kiba don hapoh jong kata ka duriaw, hynrei wat la kim lah pat ban tip naei kata ka jingsawa ka wan. Ïa kine ki briew la leit ïarap da ki shipai jong ka ri United States of America bad kumjuh ruh na ka ri Canada. Bad ka mynskhem ba sa lap. Khublei shibun.